Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kahenyo trap Aceh National Movement kan salet ban penlong biang ya kajing ya ki pat ba hanong ba Delhi hadiin balakut ke election MP Lok Sabha andala thau da ka sarkar ka ba thamai ban pin urlong ya hilai tili himat jang ka jat bin rio kuman chupen kan mau ka seng HANM kalalet ya ki sha jantar mantar hanong ba Delhi ha kalai trik unai wing ar hajar ar pulai ban dawa na ka sarkar India ban itho no ya ka ktin khasi ban penbet yu put usam bat ka sarkar Assam bat ban pentri kam ya ke na line permit hakani ka jinglet ya ki anong ba Delhi ka jinglet jingsep kala poi palat paulak lada ken ka bailing sun bairel baibam baisa bat ki wede haba ki dkhot ka seng HNM ki bela poi palat ars pangun Henry hidup mentah ke HANM kadang saram sakumba shilak tingkah tam AA bahkan siu dap no naka jinglun haba ki let ya ki shadali ban bu din biang hi kajing ki ke HANM hanong ba Delhi kabala dep ne ka ban selet biang unong san hima ulayo ban ya kren kerpang bat uba lamprang kharbani presiden ke HANM ha office ka badan hamau ka siang kublai phi baro ki pajba ki ba jukarchan ya ka channel ka jongi unong san hima ting sakmen ta bat petip sepi mengadon buat i presiden jokowi ka seng bhalang ka bai kerteng ni trap Aceh National Movement tai balam kharbani beri presiden tingi kwa ban yak du kerpang bat i halor kawai ke isu ka ba jadap berwarna Delhi banyaki ya ka isu jong ka jaj ban reu ka belong sha kawai ke isu ka ba kidon hadu lai teli ke isu jong jaj ban reu bani kwa banyak kerpang kublai sebani pi balam tengin dah kublai nomor ba sang thamai basuk basman nginyo ba kaji ki jong pi usnam ladap ikan ba kaji ki jong pi kadang teng biang de balam ni kwa banyak bat pi menta balai ke pelong ya pi bukum ka jaj ban reu kum ka isu kum ka sang ke badang kan bej bagatang sang thamai langi compare bat ki wai ki sang balang balai ke pelong ya pi balam kum no yalam kwa banyak bat pi ba pinlaj banyak ki ya ki isu jong ka jaj isu jaj ban reu shadu Delhi bat ki ai kita ki isu jaj ban reu pi kun shadali kadau ba penlong ye ka seng HNM ban la je khi Delhi hakalai tarik jong banai November jong usnam 20 and 23 nama nadu usnam sejak spa nyo puar ka bang leyo jong ka jala barok ki kan hun seng balang ni kan hun ba per ngile ye khi hasilong bat ka ba penlong ye ka seng ban her Delhi kalong nama kini ki lai teli ki mat ki jura jong jaj benreu kata kedai ka de Bengal Eastern Frontier Relocation Act 1873 banek ILP bat ka wei ka ban pendung no ye ka tin khasi karo syaka khanik ba pra jong ka constitution ng India bat ka balai kalong ban pen baik no yo put usam hapreng ka jala Meghalaya bat ka Assam pi ka dau ba ka penlong ini kum kinong yalam jong ka seng HNM ban la jakhi Delhi namar gi yak ni gi lai teli ki isu ane ki mat ki bron kam jong jaj benreu kalong hab ban approve ane hab ban implement nang te na po Delhi hot ni la yakhi hangne po jala la jong tingi i ba ka sarkar Meghalaya ru kala le la jong ka kamram dak ba pas ya ka resolution hayin barto an house nam aja khat pra ya ka tin khasi karo bat house nam aja khat khandai ya ka ILP tin rei ban implement la nei ban approve ka de bet nang te na po jong ko skor pedeng te ka dau ko pelong ingi ban la chel hi na marba ya ka de Bengal Eastern Frontier Relocation Act ro hab ban implement nang te na po Home Ministry Government of India nang ta ya ka tin khasi karo ro ban kentup no haga krik ba pra jong ka riti sensar gri India hablet nang te na po sarkar pedeng na Delhi leng baga Home Ministry Government of India bat kumjuro ban pendek no yo put usam pedeng juga Meghalaya bat Assam ro
kadai ban hab ban tuklar da ka sokar pedeng lembaga ta ka Central Division jong ka sokar kami bahkan peta ya baro ki Chief Secretary ki Chief Minister jong ki jala jong dari India bakin penbaik no purusam dai ta kadau ba ka ba ni hab ban hiar selhi namar hab ban menjonang tai hab ban pelong ainang tai namar ka weiru hangi ha jala me khlia jungi kumbang ong mene ba radangam bakla ha ka hausnam dekat pra dekat kendai ka sarkar me khlia kala pelong ai here kala pha sidal delhi tidengkam ke delhi bahkan approve khnang banlong aino khnang banlong aino ka LP ber khnang banlong tin sarkar no ka sok tin khasi bat karo ti bat kaweru ni sutu odang ye khi henne kamadon jimot show namar balai kamadon jimot ka number 1 kalong baka sarkar ka da pass resolution number 2 odang ye khi henne kalong bat ni penjenjar kai pajbat nong snong uba bala mensni bam menmet uba kamai kali namar pila mila jutip hi barbor ba chisin bangi ki hangne hajla jungi ya kum kine ki isu ba he ki isu ba kum bangi ong ka judon teng ka jing ya klumbang isu tungku mangi ki seng balang bat ki polis lejong tembak le tungku kan wan ka curfew kan wan ka jing tanggali kan wan ka jing kang upis kan ta ya ki paradok ki kepala senam ya ki parari bagi nong senong kindu kamai kindu bala tinar mar dai na takadau ka seng kala simine karang ba ha ka ar fulai tarik jong u bunai Desember jong senam ajar puar ba ngihap ban herbage delhi namar ya kane kini lightly kimat don kam ban penlong an hang tai po delhi don kam ban approve nang tai na po delhi hak itu kisngi hadin ba play ki sha delhi ni i ba piyo ka jing thot na ka sarkar India kalong ba kala ka smat jing ki jong pine ka shu ai jawab kum no to pa nengkong hiar hak santrik jong bunai Oktober dagba nilai summit ya ki memorandum Shaka office jong Prime Minister Government of India Shaka office jong ka President jong dari India but Shaka office jong ka Home Ministry Affair jong dari India te bat ni simru ya ka permission na benta ka jing ki jong ka seng ha jantar mentar nak benta kini ki lai teli kimat but kalong kum kadak jong ka jing titne celane tit jing khang ye ka sokar pedeng ba ka jaj menlu bat ka jela me khlia ngilun kam kerki ye kini ki lai teli kimat te hadin nang ta ngila penlong kutu ka jing ki ba shisni haklai tadik jung bombar jung usnam arjar pulai dang dap arbenai menta hadin nya usni ka Ministry of Home Affairs jong ka Government of India kala pha ya ka sithi sa seng but hadin bela pule ka sithi along kala sim ya ka responsibility kala sim jik kli kala jubab sa seng dak baong ba ya kam bordar ya kamput kam sam hapdeng jong ka mai khlia berasam nakaliang jong ka Home Ministry kala ai hukum ya ka Central Division nama kata ka Central Division kat kum ka sithi baka pha ka Home Ministry kadai ka tenat badai pek ya kamput kam sam ba kala hukum kala pha tika pen i sai ba kala sim khia bat ka baar ha bedai baka tin khasi bat karo ban for inclusion to the Indian Constitution kamot kiong ba kane kadai kapron kam bat naliang ka Home Ministry Government of India kiong penghaban sengap ya kajuron kam jong pajba kala long kala pen isai ba ka Home Ministry ro kadon ya kamon ka sarkar pedeng ro kadon ya kamon ban penlong tin sarkar no ya tin khasi bat karo ane ban penlong official language no ya tin khasi bat karo bat ya ka LP pam habre ke LP kim da batai sai ba ban approve na banam approve ru kembong ro hoot ru TP nakaliang jungi kum ka seng HANM ngi suthu ba sisin bang long kita kinoelam jong seng kalong bang hap ban yakun
bat ngihap ban klan ya ka pressure ane ka jingdawa jongi sya ka sorga pedeng na banta ka jiron kam jong kari bat ka jaj benreu ngihap ban pressure bat ngihap ban yeki bat ngihap ban klan ya jing yeki da ka ba ka sorga pedeng ka dei ban ai bai namar pi kumban suong no ya ka manipur ka yeki tang artayo habade bat ka LP habade bukan kamat kalayo te habade bat ka manipur la penrong ru ha ka official lang wait namar ba ki kejing dawa ka jongki kejing khan jongki jing dawa ngakan mau ba ka don ru kejing yeki da ka basha than te hadinang ta kilayo te niru ngilayarai kum keseng ba nang ne syakmat kumbang ila semai hadal hi de por bang nginom song thak ngin but den dai ba yak ni gilai tali ki mat jong ka jaj men reu jong jalam khalaya ka sorkar preng de ban sngap kumba ka lem ya ki we ki step po jong ka jong ki jala jong ka dong chitai lam ngi kumba ki ay yang iru ngi de banai temata philayo eta ka jubab ti pindang pinsang ya no balik chadil hi ne pindang teng ban le ki step ne ki bapin ya ki biang chadil hi ne pinsang ya no nak liang jungi keseng tengilai kumbang nilai rai ba ngin nang yai bodin bat ngin nom song thaj bat ngin nom sange tat hadu bangin dayo ya gine gi lai tali gi mat jing dawa jong kari berkejaj benreu atu ki por bapi ai new sangi ki ba pin bodle chong shat thangan bapi bos kiteri Indian Gate ka de shana ka de tang jing plan ne kan pen urlong ne kum no ta jing ya ki jong pi ne kum no ka jing ye kren jong ka seng ba khamtam mangau presiden bat iba kelang estoni lane bat ki weki panukit kam ban lek chat kan kadai ka ladon ke jing ye kren tang ba ngim pat pentikna namar balai ka election MP kalajan tingi kwa bandayo suai ka sarkar thmai mano ka sarkar namar ladang ile ekhi minta kamot kimton porso ban ai lane ban approve ye gine gijing dawa jungi namar balai ka election MP kalajan clear bun kam ha ka election MP mangi tip ba ka election MP kam slam so stang manta sibnai arbanai te ya kane ka mat ngilayakan hendai ngin sapen dikena pat hadin ba ngilayo ik sukar batmai de po Delhi tin ma ka jingi ki nasuthu ba phila Delhi daki aspa amot tu porma chui thola mangi ngi balam phiri tang sang balang kumno ka jilot jing sep mono ba tang kai phi nang ne phila Delhi ka jinglot ka jingsap te ka bon phi tang wat platik phi tang bawat yakhi religion ru ka jinglot jingsap ka bon ka bai banar ka bai sha ka bai bam ka bai kali te henrei phi ka dei ka jingrai rang ba jong ki lam jong ka seng ba long jia ka bajia na banta ki ne ki mat ki jura jong jat benreu ngi haban lek bak ngi haban yakhi bak pe ka jilot ka jingsap ka long ba nama phi kum ki no lam om dei tang na po central om dei tang na po ki district hari don do nagi circle unit ba ngi ya sai ngi ya substrat ka don gawai ka circle ka ba yarap ka don gawai ka unit ka yarap ka don ki district ka yarap kumot kala sudap la ka dap hi tang ba kadang don hi ki ram ksha sa kumba si lak nyopo arlak duna dang don tu mentah belum malah rekat no rekat jinglut kat nang ne jing kheng dum yo sho phi namar blai ani ka jing ba ka flight ru lek da ka train ru lek te ka wei hot adangi wat jing kheng jong ka flight ka train la ban lap krai gitu ki bai bam ki bai de ki bai sa don basa hotel don baksa megli house ka jing bam ru don babam megli house babam surok bam dukan yo jing kheng sho phi tang ba kapolak tegala lahir kan tentang bangim soi namar balai ngi sutu sin bangilong ne alam ngi de bersutu ya kador jong ka jala jong jat menriu kham tam kador jong ka pateng ka ban sukha kador jong ka rangim put bangi menta mut ka ka lawe jong jat menriu ngi perkhat ya ka lawe ngi perkhat ya ka pateng ka ban sukha to kne sibon balam ya ka ya ji pelur ka jong phima ka we sang balang ka ba piklam ya wer berki we sang balang balai phim lek lang stay ne balai phlik marwe
namar pi ngisu tu ba ka H&M ru kadai ka seng ba te kawai ru ba ngisu tu ba watang na ka seng la jong ru bon ki ba kham yo like te pi ha sha le si banai suab ngin like ru ngila kerpat sha ka jaj benreu na siki pajba leng ba ka Shillong Press Club ba i General Secretary jungi la April ba ke H&M ka priang sobha ya balo la dai kinu no seng balang ki bakwa ban lej lang ki bakwa ban ya simlang ni ka jingkit khile ka jingkit khile ka bakhia na banta ban tip jingkhang la ban tip me ka skor pedeng baraki wei ki state ki yo balai ngi mi yo ten rei ban suong no ni sokemen ba ka don ka wei na giseng balang na polum jeng tia ka GNC kumba prango di ai kila yawan ban ya sendan lang Kai ke jing per. Marbor kata pia ya ki hakmas sekretariat Hashillong. Bar ke jing per pile ki ha janta mantar mo hadilhi. Pila ma batang kin ke jing per. ka jing per ga ya per sibon pi namar pin ong ka jing lot ru ka ya per sibdang sikendo anang ta kajing ya nang jing tip ke jo jing hika jing gino lam ro ya per namar hangte podel hi ngani thui pi ki officer na ki khamtam na home ministry ro ki wan ban ya ya sakhilang ban wan ban pensuan ban wan ban yekren wan ban kli jing kli wan ban don lang ha kate singi jing ki jingi bat ke jing per sibon pi namar bang ilaj sabar ngiyo sibon ki jinghikai ngiyo ru ka perkhat ka perdan ka beklan madanteng ngi ki sabar kalong ba ngi ki ba ya ka pon ya ka jing angnot ya ka subject na ya ka phang ya ka jingkwa jong ka jat mre jingkwa jong jala hare danteng ya ki hangne ha jala jong teng kalong ya pher na mar balai pat poi ha jaka be ki laya mat lathi laya tengko laya pos laya bunya laya bat ki magistrat bat ki pulit ki jong te ka wei bang i ba klasu ya bunya ala su ya la subun kam bat ki jong hi ki pit la jong hi ri ni i ka kam ji pol so sno te henrei jing la ki sebab dang su thu ka don la ka jong so namar ba ka Home Ministry Government of India ro ban suongno omdei ba tang baka jubab lang baka sti rai long kita wan kita kli ke e jingkwa long ki respect kan ka don ki per ka ba ye per bak lebak pi Chane per kiwan hai ki officer banyak kan pi ba hidan jing dawa ku ba ong pi ba ki home ministry kiwan shane pi kum ka jinglap ke junga ngala long noilam kum presiden la khatsan snem tam la don ke jingi ke kim juan me pi ki officer wan me be tang u SP lane u magistrat u ba in chat ye ka to ka kam but ka jingwan ka jingki kim mong re ba pi kwa yu siong ba pek wat nom le kum le ma ka thot ka biat ka yang sa thot ka kali sa thot na ki pagba lane teng don ki pagi por gi ong pi kwa e kandu you know ngin penikan ngin nyelam tang batang sepongot de mendung sepo ai kam nolong khia tho kam long kum balong apo home ministry ne podel hi kita ai ke jubab ka ai ke jingkwa ke jongpi ke jing kam jongpi long kila ai officially ta banyak ban ya ban jubab ya ai ke jingkwa jong ke jaj benreu na jong ka jala me kale te balam ngi kwa ban tip ya pin marba na pedang nilai teli kasten kasih ke dikawai ten ke ba kumpusit benreu don kam lang lek chino ro ka la ki ong ba im kten im pasal benreu kai ke jing mentoy je benreu jungi ladang ka sokar India kan itu no yakten kasih pi ke belai ki chmo delhi ka jing mentoy de ke babon pi nama ka wei lada ya kten kasih la panlong kum kten sorka hoi kamot ha ki exam ki baper ladai ha jongka central ladai jong postat ladai ha ki IAS IPS IFS ru lala ban thot ka tin la jong te ka layo yo rung ha ki kam hapo
central government ro nanta bat ngi sutho bada ya ketin khasi en penglong no kumka ketin sorkala ne pendung no aga krik ba pra jong ka tista jong ka India kamut kajing bantai ba bon ba kaman kong kalong ba kum ka jaj ban reu ngi sala ban sei ya ki IAS ki nong sunsal na ki nong yalam ki IFS but IPS te namar pi for example lada utari tremolo kana ukon jonga no ukon jongpi utho exam lada ka question kadon life totally utho life totally namar balai ka tin la jong la ban jawab te life totally tere pin ai da ka question da ki wei ki tin teng ha jaka ban tho life totally utho tang khatsan te kumnu un pass itu exam namar ba ui baru khoj question te lada ya tin ka si en pelong kum ka tin sarkar kamut ukhna jungi utari termulok kamut unsa la ban le ba ma tin la jong ga but hak ta por kan ba kari ba ka benreu kan sa penmi sibon ki IAS nalaga jong ka jalla nalaga jong ka ri kamulok kijum mentai bobon namar balai kum bakalong menta ngimong bangim don ngidon mo IAS IPS tabang iduna tilada ia ka tin khasi en pelon hukum ka official language hangta kan long ba kin sami sibon ki trari trimlok sabi sibon ki khasi ki ban long ki IAS ki ban sensar ia ka jelah jong ka jelah jongi tetap balam yak ta ka jemet phang ka jongpi ngi skamba ki khot jong ban reu lamba kan news ka bangi I balada bake H&M kan yakhi biang manis kemat Delhi idam kam ban aji kersan lala dai da kabor pisana dai kabor kersan na noro nang baka jingi khon jo ka H&M kadang la ban penulong ya kini kijing dawa adang yo bat berlai teli kan no kan sakuban balam ya taga jingi ki jongpi te balam ko ban kan pi nomor ba kaseng H&M kan kaseng ke badang kan senam ya kita khatsan senam tam katsan senam pila ya ti ki dekot kita ko bakadang mut rai dekot kidi khot labun namar tang ki circle unit ngila don kumba laispa duna te laispa duna te kam de sho ka ba kandat labun hi laispa duna mo laispa duna kamut tang hisnat rekam te chubu ada kidi khot harawe circle sunai bu bon subu ngibu tang khatsan ane sifau ro ha into laispa labun nam labun ti sakumen nyum yo jing khansho namala hablong la dan haman laki district haman laki civil subdivision PPD no yalam mentah pila poison ka jingi ki hadu Delhi pi perkat ba ka jingi ki jing pi poi Delhi nomor mensuan kong pila seng ini ka seng pi medor ba ka jingi ki jing pi kan poi shadu Delhi mar barbon ni kun tang chalo harisha ngadu bangi seng ini ka seng ngklem poi perkat ba ngin kum ka away na ki seng balang jong jalla malaya ngin poi Delhi tredai haka ar flight trick jong usna majar puar bang ngilaya pliu jengmot ngilangam jelu ngilaya perkat seni ba ngiong ba yo le se kan ulong no yo bang yo kait no uso jong ka jing job lane kerkum ka jing kwa jong ka jaj ben reu namangi I bangin suiki hangne singne haba yak nilai teli kimat haban approve nang tai ngi so bakam don jengmot te la rai rang ba ngilaya perkat nga so ban ai khublai yaki panoyalam mardai lang ba ka jing ya thir ka jing ya tai ka bas slam ba ka bangi ong ba lak mulong no rangi HCI ya ka jaj ben reu rangi HCI ka jala me khlia ba ngimde ben kut tang hna jala jong ngi hab ban lek ba ha ja haplau jong ka home ministry kan hadal hi kan ma ya gini klai tali ki mat ini klai tali ki issues hab ban approve nang tai te kadai ka jing rai rang ba kan ka jing khan jing perkat ngalaban ong jong ki parno elam jong goseng pilan ka jing temu ba plik kendu chimet yang ni kertong tanamang I baro ki perkal parti kala ada penbena ya jong kertong bakin keren lami ki isu jong pilar ki job hakan election MP di Lok Sabha pilan kendu na pimut pidan ka jing temu ban likim ngimpat di kendo bat ngatharai kan bha bakin da job suwa ngim salai kendo
ngin sulai kendo mentah baki dang pun krep yele tip job so baka sput kai ka por te henrai nga sui thu ipi ba nagaliang jongka san perkhat jongka H&M kumbang ledapkan hagini ki skip lang sudap Hoi. bang haban kendo ro yau chief minister jongka Assam Hoi. te ngilayo ko appointment Lano pilih kendo. te ngihaban nomor sekretari umdon Poslong te lawan sekretari te ngihaban session perkhat lano bang ini kendo ngini mar mangilarai nadu Delhi bang num sung thai Berkedai hal hal kini hilai teli kimat bercium secara asam hal namar pi ka kam border ka haban ya tengku kumul ong mana kedai long pending issue between Meklia and Assam te kawairu ngi iba ka Assam ka bun ki MP ngi hang neng don tang arngot Raja Sabha bat Lok Sabha lain kot. te laingot ngi don noi te lada ngia ken suthu bat u chief minister jong ka Assam hang te gi bun nam te lada mai in ken lem ye ki MP jong ka Assam ban ken syaga government of India ya kini ki laitali ki mat jong jelam kalia long kadon gajing mentoy am ketin kasi border bat ILP. KLP Berkah sengaja. nama ke kamsap ngi hang nei tang laingut de ngi sap chano hang te pade ki don de ki pongot Kasan kot. bat ngalayo jing tip baka sarkar India ka kham respect ma ya asam dia terdau ngi haban Yang kedua suai ucapista. ngi haban ya lut Pibet lah tahu ke berkat. ngihaban yadut kat nasyramon bat nakadiang kan malah ki step ke ngihaban ya Melihat. Kemudian lo ngihaban trestom kan pilih ada lano pentip lano beli kedua pentip kasyong hangi namar ilaong ba one bag one bed. Himan tak bisa kan. ha Jadi te satu aku buat. hangi sya ngimut ba ong ba long bala nyelek no hi tang ba is ketri jungiru impadot po slong ngidang Bukan. depun kam te Tengis. kapol kan sobatai Ini sekarang ba kata kajing ki pi bagi leba kajing start kajing pi. Panjang kasih nak asam. Baka asam syah kadon lawan ni. Ilong cipara asam. Terkedau di Sipara Sidman ini kesan lang kan Ini kesan lang. Tehrai alam mereka tu kera biangin tentang petang biang kajing kerem jangan pi nan sekamat nomor bakan bun ki isu. ha Ti ngit sekarang ba kipai ba leba kan kajing kerem jangan pi. Kin yo i bat kindang aja kesan ya kesan jangan pi. Bagi kitbok ro nak lihat jungi ke office sama nyima kitbok pi balam ba pindang yo ya ka jingkot jikia nak ha beri ka buat perkat berkumjuru ya ki dikot kini alam jopi makin nang yalam ya kasen jopi bat ya kasen bendero ha te ngikit bok bat ngiskem bagi paj baru kindang ya kasen ya kasen jopi nam tak isu jan bendero de kulo shubun malam sistem ha kubasibon ngisai grup bat okey ta kubasibon kerpang pi paj ba ki baju kasen ya ka channel ke jongi tangai kasen nam tabun rai kubar ki ba ai jimentoy ya pi kubla shubun